ba phinyo ekikubor ba malagasin sio bhaban subscribe ya kan ga channel kanai puthia Rong ka India ha ka top list banikong du jong ka UN ha ka jingbun pan. Katkum ki data collection lanai ka census balayo lum daga United Nation UN layethu uba ka India kala tam ya ka China ha ka jingbun breu ka population ha ka ba ka India kala poi hadu shispa sa po r.5 crore pat ka China shispa sa po r.1 crore ha ka jingbun breu. Ka nega dega sin ka banikong ba ampa jujia ha ka history jong kari India. Pagandai ka way na kiri ban poy ha ka top list jong ka UN nadu ka por bakistang banlum ya ka jing khen breu ka ta house name kharknai spa san phau lajan spawa ka jing bun breu ha ka India dei ki badang hapo ka house name karta katkum ka UN data collection depufra persen ki ba kharsan hadu sendrup house name kat bahnyo persen pat ki bala kwat drup san name sheneng katkum ka jing bu jing khen ki be pat ki agency ki khme lenti ba ka India kanang ye keu hadu laisha na ka sipausha Haswa bakan kuat jika sispa rusan crore naga jibun breu hang tapat kan sahyar. Susu kat kum lagi tolong kubo naga UN lai turu balabu jingkain ba mentau senam kan poi hadu pra point not 1,000 billion ka jibun breu habarok keling ka pertai.